Kumshibanta ban ai kajing kershan ye kajing dawa jong ka all khasi migalai tourist taxi association ka khon trip national awakening movement ka knam ha ka khandai trek unai lor kala le ye kendu ye UEM in charge jong ka trade ugugur mirthong ban pensngau sha u ye kajing janjar jong kinong nya tourist Habakren chikala pathai khobor working president jong ka knam uba Thomas Pasa ulo ong ba kajing ye kendu uba gigur mirthong ka dei namar ba ka council ka don ka bor ban check ye ka trade license jong ki kali banabar jela haki jaka jungok kai perthai bahapo upot usam jong ka KHETC mi kwa ban penpau ba na kaliang ga jugi ku gaseng hi mi penpau yo jing kershan halor ga jing dawa jo kini ki tourist association ki jongi ban khakla no ikini kali ki bamde registered meghalaya lani ki tak banabar ban kamai lailan sakit tourist spot ki bodan po jala ga jongi kumu ju faidin khandiat na kaliang ga jongi kum gaseng ho arja khanyo nila le e study ga kerpang ban but nuksa ya ka jingyai lenti lang naga jing penyai ang tiap sikim pangila paru daga representation chaka sorkar ka tuwa por haka bang ila bu ka jing dawa ka jongi ban khang no ya kini ki turis ki banabar bakim dei bani olat ban rung shado kini ki turis spot ban pensange oki hang no ka jaka ka baka sokar ki ibet krang ba ki kali ki jongi pada kin yo ban kit pada yakin nak itu kijaka syaki tourist destination ibu per pada hak tu apa nak kalian juga government jongka jongka jala ka jongiru kira nak kalian ke transport department kira dep ban lek ban pej ya kata ka sampel mah dan negara karu company sang ti support sikim bat kira alap ba hang ti ru ki kim ju ailat ini kali ki banabar ban lek chadok ki tourist spot bat hak ka bakhado hi haka neutrik munai fek arja khatpara lamba ka sithi ka ba number com/trans/enf/nripho/arjar-khatneu/arpulai nakaliang jong commissioner jong transport ula ptha ya borok kini ki district transport officer ban check ya kini kali ki ba wan nabar hak ki tourist spot ki jongi bat ngilak community ba kani kam kan ulong no bat ka handai kawan no collection bat kani kala susah no kala suja no kunto dan kalian ka jongi menta ka sti ka jika ka jingwani kendu jongi ya ka district council lemba jongi UEM trade kadai bi halor kini ka no remba na kalian ka jongi ngi sautu balada kini ki kali kamai ki banabar kilet shadu ki jaka tourist spot le ki jaka jgo kai pertai banyak kamai tamut ki ha ba yak pok ki kendon ain jongka trading by non-tribal regulation kak kendai sepasan pusau kamut kiwan ban kamai sini nak kata kadau nak kalian ngajongi ngilawan kerpat ya IM jongka trade ba intuklar ya kani bat ka discouncil kariban penting kena ba kini ki banabar kam tamen abar ka state kim dei na po ka state ru kim dei ban yolat ban late ban kamai sya ki tourist destination ki bodan po ka jela ka jongi kanang ba kanong rim jong gani ka trading my non tribal regulation kha khandai spa san pusau ka badai ban yada ya ka khai ka pateng jong utrai ri trai muluk kan ne bat ngi khmilin ti bana na ka ta kanang ba kino ki ba pen khen ya ki kendon an ki baladon apa ka district council kan simi ki senjam ki ba biang ban khanglat ko mi gani ki jajbre balai gitu ka order ba mi pi kene ka sithi ka bami na kaliang transport commissioner ha bala tha ingin ki district transport officer ban check ya kene ki suspicious vehicle ne ki kali ki banabar ki borong ki tourist station ka ja no ka dawi ka dei ba hadin ka to kalawan collection kalawan no ka sarkar ka bathamai ka bong yong ka MDA 1 nadu to ka por wat lada na kaliang jongi ngila tho henry kamdon kanu ka jingmi na ka jing tho ka jongi bat kumba ka pau mentahi le si habang ibu ijing dawa ki per sangani ke MDA government kabaw la ban ra ka jing mentoy ya ipat ba hi ngi iba kilong le noi kilong sap ai kalau mengikran jaki buriu ban skor teka ka kam dan jing toy su ai dei katai ba kadu no bila apa pun ba ketika sarkar MDA to wa du na yes kene ka sarkar MDA ki ba penduk ya kene ka rai kabal ami ne kalian ke transport commissioner's office hau arajar khat phara neutrik banai bar ketika asaran kena iya nakaliang jong UEM trade ula ong bon discuss bat ki officer jong district council ban pej ya ki lat kilenti baka ai baka district council kala bande nangi ngi ai jimot hi ba ngila ngin phaidin khendiat ba don tu ipor ban kaliang giseng balang
Kalau yang angke apa tengah rangke ban cek ya kini kali ki balik sabo masuk tu kawan ka jing pentun Henry ke dis council kala hi ban le ya kata ban cek ya ki trade license jung kali ki ba le si ki barabar ki ba persang ban le si ki tourist destination ki ba don apa sekti ki Thailand ki ki Thailand ki ba don apa upur usam jong ka ki ciri si kita ki di jing ajimut bat ngin ap milan ti pada hadin ba em3 la ong ngi ban sa discuss sabat ki officer ban wat ki dak den ti ngin ap milan ti ka kapor Kamar ba kanikan? Imleng ka jong ngi la de Marsin 1 ka sarkar ka bathamai ka MDA 1 ho arja khat phara ngele tho in continuation ya kani ka sithi ta sau sandali Henry ka suja be composition sino ngila kwaru ban ikendo yo siam Henry man bangi tho sithi ban pan appointment ngim jio te ban rung jiwor ka kamra jong siam ta kalong ka adu kata tangi tip kata ngim la ban rung jiwor te ban pan dapan appointment ban ikarani ka madru ngim yo lagi thor ka sithi ru ka suja te kani ka penpau tang ka we ka mindset bakani ka MD sarkar kala right tang we ka rai bang inum snap inu ngin le ka bamon kadi kata ka nongrem jong kani ka sarkar ka mamanta bat kidak kisin ki thau sa katahi